samla Olivia Dkhar kaba na ka shnong Khahnar, East Jaintia Hills District, kaba dang 17 snem ka rta, ka la shah jied ban leit mihkhmat na ka ri India ha ka jingïakop ïakhun kti ne ka arm wrestling kaba yn sa pynlong ha u bnai Nailar 2024 ha ka ri Moldova, ka ri kaba don ha ka dewbah Europe. Kane ka samla Olivia Dkhar ka dei ka khun jong i Kong Tribina Dkhar bad u kpa u Bah Shanbor Pasleiñ, ka dei ka samla kaba la wanrah nam ha kiba bun bha ki rynsan ïakhun jong ka, bad ka la ïoh khur ruh ïa ka nam Champion of Champion ha ka lympung ïakhun jong ka ha ka 5th Meghalaya Game kaba la pynlong ha Tura. Ka la ïathuh ba ka la sdang ïa kane ka kam ïalehkai arm wrestling dei na ka parish jong ka kaba don ha ka shnong hi, bad hadien kane kan sa sdang ban ïashim bynta ha kiba bun ki rynsan bapher bapher, bad mynta ka kynti ka People Arm Wrestling Federation kaba na Maharashtra, India, ka la jied ïa kane ka samla ba kan leit ban ïashim bynta ha kawei ka rynsan ka World Arm Wrestling and Para Wrestling Championship 2024 kaban yn pynlong ha u bnai Nailar ha ri Moldova. Ki rynsan bapher bapher ba katei ka samla Olivia Dkhar ka la ïakhun bad wanrah jingjop ki kynthup ka Shillong Arm Fight ba la pynlong ha u Soso Tham Auditorium Shillong mynha ka 19 tarik haduh 21 tarik u Nohprah 2023, ka 5th Meghalaya Game ba la pynlong ha Tura mynha ka 15 haduh 20 tarik u Kyllalyngkot 2024. Ha kane ka lympung ha Tura katei ka samla ka la ïoh ïa ka nam Champion of Champion. Kumjuh ruh ka la ïakhun ha ka 33rd Annual State Level kaba la pynlong ha u bnai Ïaïong 2024 ha u Soso Tham Auditorium Shillong. Ha kane ka lympung ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka jingïakhun bad ki samla kata ha ka youth level, bad ka la ïoh rah ha ka kyrdan ba ar pat ha kaba ïakhun bad ha ka women senior level. Na ka liang ka samla Olivia Dkhar, u mama jong ka u Bah Matthias Dkhar lem bad ka ïing ka sem ki la ïathuh ba kim pat ju ïoh kano kano ka jingïarap nangno nangno ruh ha kaban kyntiew shuh shuh ïa ka sap jong katei ka samla. Te kumta ki la buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar, ïa ki bor pynïaid district jong ka East Jaintia Hills District, bad ïa kino kino ki briew shimet, bad kino kino ki kynhun ba kin sngewbha ban noh jingïarap lem da ka pisa ïa katei ka samla kaba don jingthmu ban leit shabar ri, sha ri Moldova, ban mihkhmat na ka ri India ha kane ka jingïakhun arm wrestling. La ong ba kane ka jingthmu jong ka ban leit shabar ri ka buh jingeh ïa ka bad ïa ka ïing ka sem ha ka jinglut jingsep kaba donkam shibun ha ka bai leit bai wan bad ha ka bai bam, bad kumjuh ruh katei ka samla ka da angnud ban ïaid shuh shuh shakhmat ban kyntiew ïa ka sap ka phong ba ka don, bad ruh ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka jylla bad ïa ka ri hi baroh kawei. Nga Olivia Dkhar, nga em shu ngut i khun. Te ni to wale. Ha jingthmu yong ka kwah u leit shabar. Te nga i kitbok kitrwiang na bynta yong ka. Halor kane ka kam jinglai luti yong ka Olivia Dkhar, khamtam na bynta ka jingïakhun, ka ïakhun ka ha Moldova, Europe continent, ba daw man ha u bnai August. Katba bun ka jinglut buh la ka jingkyrpad ïa ki paidbah. Lada em ka mon kaba bha ka ki, sngewbha ki kyrshan lang na bynta jinglut jingsep kaba bun. Neibhah ha ini por dep i kam na ka liang ka ïung ka sem, ïaleh shitom i barabor ha baroh ki games ba dei shim bynta ka, dei sniang hi. Te nga man u kam u ma woh yong ka Olivia Dkhar. Mynta mo wa da ïoh pdiang nga ïa ni chithi wa poi na poh People Arm Wrestling Federation India, wa da phah ïa nga u ïakhun international, wa da man hapoh Moldova, ha ani game wa pynman ki ha u August. Te hini nga da mih khmat na ri India, da ïoh mih khmat mo na ri India. Te wa nga da hap ïakhun wa mih khmat yong ri India. Halor ini jingleh, i jing em jingmut yong nga mo da kyntu leh ïa waroh haduh i payu para haduh i paralok parajor wa kat iwa phi sñiaw ji phi sñiaw em jingmut phi sñiaw bha ïarap lem ma nga na i bynta iwa nga daw lai luti yong ani. Te sa iwi leh neibhah iwa i leh shabar yong India man iwa jinglut iwa bun bha iwa da jynjar mo chem jynjar. Te kyrchan lem kwah kyrpad ïa phi wa kyrchan lem phi ïa nga khadiak haduh kat wa phi sngew ji sngew lah phi. Tang kine ki jingkyrpad kiba rit, khublei shibun. Nga pyrtuit ïa nga Olivia Dkhar, i chnong ngi ïa nga na Khadnar, chong sah ha Khliehriat hi ha Lad Sutnga. Te nga da man na ti nongïalehke arm wrestling wa da ïakhun shane shatai wa te i sdang ïong nga ïong ani arm wrestling wa da pynman hi naduh na chnong haduh wa pynleh na chnong ha parish. Te inwan te mih ana parish sdang ai i poi ma ha wa ar sdang ai leh ha Shillong wa pynman ki ïong All India. Te hatu da man wa sdang nyngkong ïong nga wa da man ha 19 tarik wa 21 tarik December 2023. Te rynsan wa ar wan nga da ïaleh ïong ka fifth Meghalaya Games wa man ha Tura, wa man 15 tarik haduh 20 July. Te hatu da ïoh ai man ïong da man champion mo COC, da ïoh man champion hapoh Tura ïong fifth Meghalaya Games. Champion of champion. Champion of champion Meghalaya Games. Te ha rynsan wa le wan da ïoh ïaleh ïong te annual state level wa man 5 tarik, 5 6 tarik ha April 2024. Hani wan da ïoh first ïong youth da ïoh ïong, tang ïong second da man ha ka youth da man wa nyngkong, ha senior wan da man da ïoh wa ar. Rynsan wa soo wan da poi sha te national arm wrestling wa da man ha u 6 tarik u bnai 6, 10 haduh 6 haduh 10 u June 2024. Te hani da pynman ki ka hapoh Maharashtra, Nagpur. Hapoh Maharashtra wan da ïoh wa ar mo, da waroh i kti na pyn-ar, pyntdiang, pyntimun da man wa ar. Ini to i te certificate mo i wa da ïoh ïong nga. Ta ini to te wa ïoh wa man hapoh te five Meghalaya Games mo wa da man hapoh Tura, champion of champion. Shap i nguh ïa u Blai Trai Jisu Kynrad wa da i lad ïa nga haduh ini luti u put wa da nga poi haduh ini por mo. Te wa ar i khublei ïa babe ïa u pa ïong nga wa da pynïoh ki wa katto katne kat wa ki sngew ji sngew lah ki ïa nga mo. Te wa le kwah i khublei ïa u ma ïa u buh ïa waroh mo ki wa da ju kyrchan ïa nga wa da ju pynïoh ïa nga wa da ïarap ki wa da pynïoh ki wa kat bad i wa da ju im mynsiem ki ïa nga la wa kat i wa nga pynsñiaw ïa ki ïoh bad wa ki leh ïarap bad ki pynïoh bad ki ïa nga kat i wa ki sngew ji sngew lah. Te da ju kyrchan ki leh ïa nga ha wa kat i wa nga pynsñiaw shaphang i jinglut shaphang i jingleh luti ïong nga i wa kat te lut ïong nga ki da ju i kyrchan ki, khublei shibun ïa phi. Te na liang ïong nga kwah kyntu mo ïa sorkar lane bor district ïa wa pait lam ïa i sa i wa man kamni wa leh ïong ani sport wa man kumno. To nga haduh katte wa da leh luti ai haduh katni wa da leh luti ïong nga ar pu em ju ïoh jingïarap nano nano wa dang lut bad na waroh leh wa dang lut haduh na ïung hi na ki ma ki woh wa da kyrchan. Te kyrpad da jingsngewrit mo kyrpad ïa ka sorkar wow ïarap wa i i nongleh sport wow pait wow sli i. Khublei shibun.